tip jonga dan ya kan ni ke ICDS itu lapas kalau syak pensengat duduk perbawan pensengat kasam long additional magistrate iwan lang ha katupor iwan pensengat ikan ni dengan persyang ban ni keren katupor ong ba long omdei tang hapo madan wang bala don kan ke ICDS kalau don lut hani ceka ba sipok berdar kila dap lu ban pentraya ka andre setang hani po madan wang ba balai mo ba ka madan wang kadang long ba ke berdar ka ba ki wei pat ki yo ban trai tentang kemudian uang semua golong ke asam jaka ong ne ba kadai ke skim jong government dengan numla num sya namar kadai jong ke state ngarak persyang banyak keren i ong na balong ba kemdai kadai ke central skim te karena mai ir ka ong bai ngan sis sundan me gani sangai shwa kat bam pala ban bai kedisi hadin ka tu ya don gacing keren bat kedisi ha sebudah te kila pensengat no kedisi jong gari boiro lepan sengat no bang sengat no swasipor bantrai ya kini kam dan nak kalian ga asam bagi sahabat sengat ban burom dan nam khalia ro ban burom handrai kat ba menta pat ngi iba long ka asam te katrai be syai bagi kam kat bangi pat ki basyong basa sheneng di bayok nak skim no pon khalia ngim yok bantrai ai ro ngi syak pendik lut haruk ki jobkat ki ai ro ngi syak pendik lut ngim yok bantrai ka sak pending lut barok ke cintrai chung ngi sene ke bang kwa ban ketu kolong ba ong ba balai ba ka sarkar khali ya ka burom sa ban ya kata ka ain ba boong bang kat bang pat la ban rai hab ban la ban trai pan arliang handrei kat ba ka sarkar asam pat ka trai te balai ka sarkar khali ya kam la mo ban ai ngi ka cing trai pura balai ka susngap bai ka sungai bai kat barol ka asam hatu kam la mo daga bor daga jong ban trai kini kam ban bo iki kita kit skuti gi mana ya keren sini Kaseng Meghalaya People's Social Organization Ribhoi District menta kasngi ka santarik rempang R1000 RPR kilalej syakasnong madan umwang block 2 Ribhoi District kane ka jinglej jong kaseng MPSO syakane kasnong kadai na kabenta banlej jingo ya ka jingtei ya ka yeng ICDS kabla syapin sange lane syakhang hakibor sarkar Assam nadu usnem baladem kumban syupen kan mau kaseng MPSO kaladep benle jurip teng ya kane ka yeng ICDS hau penai rempang R1000 RPW kapa hakate kapor na kaliang ka Assam kadang sudep banwan khang bantei ya kane ka yeng ICDS hakane ka jing jurip biang jong kaseng menta ka sngi la shem bakane ka jingte ya ka yeng ICDS klempat la ban pentrei hadu menta kabaladap sisnem pura hakane ka jingle jurep kaseng laidon rengkat langru urang basnong kasnong madan umwang uba spelling marbo bat ka agan wadi workers jongkane kasnong kakong remika kharpamtia kibala batai katu katne hapai dei baka jingbam patla bante yakane ka yeng ICDS bat na kaliang kaseng kala banjuru yakibor badai pe yakane ka benta ban simkhia ban pendap no yaka jingte yakane ka yeng ICDS kat kumba kadai basa na nadu bala pentut menchwa ya kat hadu menta ro kadang dei hi ka ba pentut mat kadang dei basa te kat hadu menta teng nakaliang chong ngap nakaliang chong akom rumah senang malamut hiban kontinu biang jong kam nang niklem yo nang no kata ka banong ban no dengan nakaliang chong batu mendong ni lamut hiban jai semat menteri no biang ya kana kam nadu piban nadu arcar arwe tar hadu mta arcar arro doi pi kumbagalong kumne kan kaneka singtrai gran sa te din mangi la train na kamta jong slem te kadon bikin penton te din nong tong nakaliang tongi ngila sangai ika tar hadu ba kabamta ngilamut yang menteri banyak yang sekmari kam nakaliang kablok kamdon kacing ka insuran makinai menteri lane ban tha menteri na kaliang kacungi ban nakaliang jong kablok kala i angin kala ong ba syong kacing start kacung pi kumu rong ba snong na kamenta jong ta kimpat ong ban ong ban pelai ne ban bat ru kim ong te ya mentahi kapisa takadaksa kimpat pelai na kamenta jong kiwe skim tar hadu mentang te nakabor ka Assam te kampat don songe
datang nak kabor tong distrik hi bagi ong songai suai hikam de namar datang nang songai kipa namar bakadon bagi ong badon hakanika bordar isu bat kadang don ro kacing kran sampai tot na kaliang congka asam kiya kat kum bagi don ka kat kum bagi yo ya ka cingtrai ki yaj bet taman namar baka asam te kam don hi kini kiskim penroi ki babun kabadai hitang nak benta congka kum kosrok lane kum kiwe kiskim kabadai tang nak benta congka asam kabata kabadai tang benta congka sorkar kabadai kecing mentoi jongkat ba te kam don Ina kalian kasi kalian people social organization minta kasi sa sim lawan ban yujat ane kasunong matan umwang ban wan pet wan kemi ya kane ka ying ICDS ka bate leng baka musting si NRD blong aus nem beladem nilawan ban pet nilayo jiktip baya kane ka skim ya kane ka jingte ya kane ka building ICDS la pensange laki bor penian jongka asam tentang nilawan ban jurip da lagi jongki kemat na kalian keseng ngilale ika badon kam ngilale bu ika dor khas siaw video joka umsling CRD blog ban pentrei no mardor ya kane ka skim penrei ka bapen lengo yangi keseng haduk mentah haduk kane ka klimat baya kane ka ying ICDS la cu pensa kongreng kumne klem da pentrei ka bapen susi susu yangi keseng kalong ba na ka ka daw baka department concern ka pensange ya kane ka jingtrei kat kumbang yo jingtip ba kat baki development ki bawan kaliang ka asam ka pentrei bet henrei ya ki development ki bawan apo ka state Meghalaya la su pensange ni kwa benbu jingkeli jaga sarkar Meghalaya ba na ka ka daw ba ka sarkar jungi ka hap ban sngap ya ki ka jingtha ka boptha na ka bor jung ka asam henrei ngiburu ka jingkerpat ya ka sarkar Meghalaya ba kamdai ban sngap henrei ka dei trei bet kine ki kam penroi kaptam kine ki bordar area na kaliang keseng ngin yai buddin ni kane bat ngin sabu roi ka dorkas hau video jong kaum sning ba udai ban pentrei no mardor ya kane ka ICDS building bat ba udai ban penlaj no ya ka pisa ka badangsa nang ba kinong penyat snong jong kane ka snong kinla ban pendam ya kane ka kam kan ko ka cingyo tip cingi na orang ba snong koi ladon ya ki skim ki bat mairo na kaliang ga blok ki la pensangya lane kim isu su ya ki work order kamtam ga skim MG and RDS ka badai ka wei na ki skim ka bawan ra ya ka roi ka par hapo ka sunong ka thau kum juru ka ajing mentoy ki pajba ki baduk ki basuk ki bayo bela na ka te ka skim roi ka bapen su lungo kalong ba ki la pensangya no ya ka jing ai ki work order karena kalian kaseng gajungi hing ibu gajing kerpat kumjur ngi dawa yo video jong kaum sning CRD blog udai ban ai no mardor ki work order ban penlaj no ki work order kenang ba ki pajba nong sunong jong kene ka bordar kinyo e gajing mentoy hamtam ka bayadai bat karoi kapar ini kene bat nginom song klikti henrei ngin yai budin bat ngin dawa ba ka sarkar jongi kadai ban penurlong ya gajing kular gi jongka na kalian kaseng ngibu kajing kerpan ya ka sarkar Meghalaya kamtam ya chief minister badan buram ngejongi baun pait perman bah kine gitan bordar area bat ban pensisya ba kino ki skim ki bawan na ka state Meghalaya jongi kim dei ban sya pentut lane ban pensange kumbangi I kine kisngi beladap labun ki skim ki ba tang su sedang kajing trei la poi mar sidang la pensange no bat ka bubu jing ru kinong yalam snong karena kalian kesengin kuat ba kum kine ki kinja ka state government jungi ka dei ban ai ka assurance ba sisin bala pentrai ka kam dei bet ban pendap ya ka kam hadu bakan dadap he